Bapli. Hynrei mei pat dang kwah sandal. Wan kai wan shu. South bad. Biryani. Oh, sorry, thali. Oh, ba. Oh, wow. Oh, wow. Ba ïeng, ba ïeng, i mei, i pa, i mei, i pa, i pa, i pa. I la thait than ha me. Hello, kumno phi long, nga ngeit phi shait phi khlaiñ bha baroh. Ha kane ka video mynta ka sngi nga kwah ban share bad phi ïa ka photoshoot journey ka jong ngi lane ka photoshoot session, balei ba ngi leh ïa ka photoshoot. Te stay tuned ha kane ka video. Oh, phi la dei ba ïohi ne em ïa kane ka video ba nga sem jaiñkyrshah hapoh Paris. Next time ngan sa leit na ka dhara mo. Haba nga poi hangtei nga sem jaiñkyrshah hangtei nga sngewtynnat bha namar ba nga rah ïa ka tradition la jong ha kawei pat ka ri. Nangta nga la sngewkhlaiñ bha wat lada man ka sngi ngim lah mo ban sem man ka sngi shane, hynrei kane ka sngi nga ïoh te nga kmen bha pat te u ha me pat da ha la ka jong ka pyrthei. Best bha haba phi poi, lada phi poi sha Paris hangne ha Eiffel Tower ka don ka park ei ei ruh hajan, hynrei shiliang jong ka Eiffel Tower lei ka don kaba kham best shuh shuh ka park ha ki khyllung. Te ka la poi ka session jong ngi. Peit khun hano shong bapli. Hynrei mei pat dang kwah sandal. Ah, ni best bha. Ah, ni best bha. يا عم اتركيهم يا Too good. Thank you. That's too good. Phi sngew i pa ha me, ym shah te ha me ruh ban pynthut. Ba dang ïoh post i mei. Phi ha me ruh ym shah. Kane ha Paris peit ki briew katei jingbun, hynrei ka photoshoot ruh ka ïaid smooth bha. Ki dur ruh ka jingitynnat, nga la post ïa ki dur hadien jong kine ki video, te sa peit ka jingitynnat, kata pat dep leh editing re. La kane ka bai leh jong kine ki dur poi duh 140. Da pisa India jong ngi ka dei shi 14,000 mo. Ngi leh kata ka session ka dei tang shiteng kynta, bad nangta pat de ki ai 15 tylli ki edited videos bad kawei ka reels. Change the location. Hei baroh ïa hap sandal. Te balei pat ngi leit leh photoshoot shaduh sha Paris? Namar ka dei ka wedding anniversary. La 5 snem ngi la ïathoh. Te ngi ba kan long special mo na bynta jong ngi, te ngi leit sha Paris kan. Kaba kham special ka long ba nga kwah ba ngan phong da kine ki wedding dress, ba ngan recreate ïa kaei ka sngi ïathoh ka jong ngi, but sngewnguh ïa U Blei ka la long kumba ngi ïa kwah mo. Ka dei ruh ka dei ka dream jong nga ba naduh mynshuwa nga ïakynduh ïa i Kit, nga ong da nga ïathoh ne ngam ïathoh ruh bad i Kit, nga kwah ba ngan leit bad i ba ïeit jong nga shatei sha Paris. Lada dei i Kit ne dei mano mano tang ba i ba ïeit jong nga. Kata nga la don sha Europe, nga la shang kylleng ka Europe, ngam ju leit sha Paris. Namar balei ba nga kwah ba ngan leit bad i ba ïeit jong nga kan. Te finally, thank God, ka la long kan. Ngi shon bad khamtam eh nga la poi hi bad i Kit nangta ruh u ha me. Oh, what a bonus, what a bonus. Ngi la ïa kmen palat. Nga la kmen palat, nga shu ainguh bha ïa U Blei ïa kaei kaei ba nga ju kwah ka urlong mo. Te ngi la ïa ïaid sa ïa ka pose, peit ngi la ïa ka pose. Ngi don beit ha Paris beit kumne bam. Ka dei shisha ka dream ba ngan ïoh ban shon dur ha khmat Eiffel Tower. Ngi la dep photoshoot pat de, la ïa thait, la dei sa ka por leit bam. Te nga shu kit ïa u ha me, u ha me u la thait ïaid baroh shi sngi. Te ngi ïa poi ha kane ka jaka kaba ki khot Gare du Nord. Ba ka don tang ki jingbam Indian, lane na Bangla, napoh Pakistan, napoh Africa. Don tang kiwei pat kiwei ki jaitbynriew bad ki ka dukan. Te nga favourite nga ne shaei shaei ruh South Indian bad, so ngi ïa poi leit bam ha South Indian kan. Itu biryani. Ah, ba. Ngi la ïa sngew beit kumba don sha Bombay, Delhi ne sha ki jaka Dakar ne Guwahati hi ei beit. La don hapoh France ruh ym sngew kumba don hapoh France. Oh, ha kane ka sngi phi tip nga khlem bam ja baroh shi sngi, nangta shi bnai ar bnai shuwa kane nga hap pynslim khyndiat ïa la jong. Khnang ba ngan fit ha ka wedding dress, so kane baroh shi sngi nga khlem bam, te ka daw da leit bam mynta bam thias beit. Kumtu i bam ju ïoh ban bam. Nga bam beit kumta. Nai na. Ya. Ni peit jingbun Dakar shane. Dei jam ïa habar. Hah? Kano Disney? Hi kan phi kwah leit shai, ap sha. Turn left onto Rue Kyle. Kane ne? Nga te da wan te ka jingbam saut bad biryani. Oh, sorry, thali. Beef thali. Beit pa. Bad kine naduh 1935 kine ki dukan. Enjoy dosa. Ngi dang ap sha ka biryani. Ha me. Bang ne em u dosa. Ha me ban da dosa ta i la ong ho wat. Ïa bam sha phi. Hap bam ja beit ha sla te. Ha me me phi bang ne em. Biryani ruh la poi. La ap shuh da ban bam. Ka ni bam na. Dukan ani, dukan India suda ban. Te Raju Jewellers. Long beit kumba poi sha India, hapoh London ruh thik kum kane kawei ka street ka don. Ngi ïa wan khnang hi kane namar ba nga kwah ban bam jingbam saut ma nga. Tu ka Anjapar ka dei ka favorite jong nga ta ka daw. Ha me. Khriat. Ha me te la thait namar la 8 baje te kit. 7 baje. Mynta ngin ïa leit peit soh ka. Mynta ngin ïa leit peit soh ka lights te ngin sa ïa leit noh sha ïing. Ni. Indian Music Center. No. Oh, dei kumte syntiew Dakar beit. Ni. Long ba poi sha India beit ka daw ym da kynjah re ba don hani. Ngi la poi ha metro, ngin ïa leit biang sha Eiffel Tower. Wow, peit jingitynnad sha Eiffel Tower da miet. This is like a dream. Ni nga best palat ka long beit. Kumba nga shu phohsniew beit kane ka sngi namar ba la comment than. So baroh shi sngi spend beit Eiffel Tower kumba nga kwah. Kumta beit ngi spend. Ngi khlem leit shaei shaei kane ka sngi namar ba la da dei ba long lei la thiah thiah hapoh khrum Eiffel Tower da ki shah tama ba kim shah. Te une u Eiffel Tower ha ka por winter kumne ka dum kloi te ki ai ki pynmeh light man la ka kynta ta ka daw ka ngi leit peit ban leh ïa u Eiffel Tower, ban pynmeh light ïa u Eiffel Tower. Peit ka jingbun briew ban wan peit ba meh light te Eiffel Tower, ka meh light man la ka kynta. Kumto ka man ka kynta mut shu buh 5 baje, da 6 baje tang na mynta tang 10 minit pat de. So hap ban leit beit ïa itu i por an ngi ïoh ine i spot hangne ba best ba ki briew te ni ki bun shisha beit. Ngi ïoh pat ine i jaka iba kan jia, iba ngi kwah ïa leh reels tang ba kham long hi re ta ka reels ban iba la shuwa ban leit ba ngin ïa leh kumne kumne tang ba kham long hi re. Hey, ni ïa kai. Hoi, kan hei pyni. Oh, wow, wow. Ha. Lyngba kine ki videos kin dei ki moments, ki memories kiban sah jingkynmaw ba kan long very special beit ha ïa nga ïa ha me kit kum ka ïing ka sem beit mo kum ban phohsniew ruh ngam ju phohsniew hynrei U Blei u plie kane ka lad. So kine ki videos katno nga sngewtynnat ba ngin capture ïa kine ki moments kiba long very special ïa ngi te kat ei ei kaba kham sngewtynnat ruh nga ïoh ba ngan share bad phi ïa kane ka journey ka jong ngi kaba ngi nga sngewtynnat ba phi ïa don bynta ha ki videos ki jong ngi kiba naduh ba ngi sdang bad kum ha kine kiba long special moment ruh phi ïa don ryngkat. Bad nga kyrmen phi ïa enjoy ïa kine ki videos ki jong ngi. Ki dur kiba ngi photoshoot hangne ki don ha kaba kut jong kane ka video. Te phi lah ban peit ïa kine ki dur kiba itynnat mo, kiba pat dep ban edit ruh. Ah, ni ka light. Haba ka light. Light ïa kiew noh. Hai. Ngi la miet bha kane ka sngi, ngi la don haduh kumba 9 baje, ngi dang ïa poi ïing. Ha me la thait, nga la thait, ba ha me la ïa thait bha, tang ba ngi la ïa sngewtynnat palat namar ka dei ka moments kaba ngin kynmaw sah bad ka, ngin ym ïaklet mo, nga best palat ïa ha me wat la dei im kynmaw, in sa peit biang kane ka videos, in sa pyni dei la kham heh, in sa kmen bha. Me la dei part jong ka anniversary jong ngi te tu ïa ha me. Ini ka jaiñkup la jop kut kut. Ngi la thait than ha me. Te. Haduh ba ngan da shem biang bad phi ha kawei ka video, khublei shibun bad nga ngeit phi ïa sngewtynnat ïa ka videos jong ngi. Bye bye, God bless.